meghalayapost.news. Kum u nongïalam rangbah ka HITO ha Ri Bhoi District, u Bah Shania Nongrum, haba leit ban pynskhem ïa ki nongïalam ka HITO Dolangar Unit ha ka sngi Saitjaiñ, u la ong ba kum ki shipai ka seng HITO ngin mih madan ym tang ban shakri ïa ka mynta, hynrei ngin long kum kita ki shipai ka seng, ka long ban shakri na ka bynta ka pateng ka jaitbynriew. Haba kren ïa kitei ki kyntien, ka jingthmu ka long ba man la uwei pa uwei u dkhot ka jaitbynriew haba wan ban pynïasoh sha ka seng HITO, ka jingthmu ka long ban shakri ne ban len lade, ym tang na ka bynta ka imlang sahlang, hynrei kaba kham kongsan ka long ba ngi hap ban ïakhun pyrshah na ka bynta ka pateng jong ka jaitbynriew. Kum ki nongïalam ka seng, lada ngim lah ban ïeng ban ïaleh na ka bynta ka jingwan ki bor ba na shabar ban thombor ïa ka jaitbynriew, ka long ka jingma kaba khraw na ka bynta ka pateng jong ka jaitbynriew jong ngi, la pynpaw u Bah Shania Nongrum. Mih shakhmat ba don kata ka mynsiem kiba ki kut jingmut ba haba ngi trei ïa ka kam seng bhalang, kam dei ba ngin ïoh ei ei na bynta la jong. Hynrei haba ngi mih shakhmat ban trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, kawei ka jingmut kaba ngi dei ban buh hakhmat ka long ba aïu ngan ai bad aïu ngan leh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi don tang kawei ka jingim ha kane ka pyrthei. Ym don uwei ruh u briew ba ïoh ban im arsien. Hynrei lada ngi im bha, bad lada ngi shakri hok na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na bynta ka lawei ki pateng ki ban sa wan, nga ngeit skhem ba tang jingim kaba tang shisien ruh ka la hun ïa ngi ba ngin im. Bad i don i president ha kane ka por, bad nga ngeit skhem ba in sa kren kham bha shaphang ka constitution jong ka seng. Hynrei shi kyntien ar kyntien kumba ngin ïa syllok lang ha kane ka por ïa phi ki nongïalam bad ki dkhot kiba thymmai, ba haba phi trei ïa ka kam shakri paidbah, kam dei kaba suk. Ka kam shakri paidbah ka dei ka kam kaba eh tam, namar ka dei ka kam kaba ngim ïoh jingsiew. Hynrei ngin hap shakri met mynsiem bad teng teng na pla ruh ngi hap ban lut lada don ki khep ki issue kiba ki paidbah lane ka ri bad jaitbynriew ka dawa ïa ngi ba ngin mih shakhmat. Bad nga ngeit skhem ba haba phin mih shakhmat ba phin shim ïa ki issue kiba ktah mationg ïa ka shnong ka thaw, ïa ka them Ri Bhoi, nga ngeit skhem ba phi leh ïa ki issue, phin ym buh ïa ka pisa hakhmat, lane phin ym long kita ki samla ki ban shah pynngop, lane ki samla ki ban klet noh ïa kaei ka thong kaba phi thmu, phin kynran dien noh tang shiteng por. Hynrei haba phi shim ïa kano kano issue, to ïakhun bad to leh haduh da dep. Lada phi jop ne phi rem ruh kam lei lei, hynrei ïakhun beit haduh ban da dep. Bad ruh haba phi trei ïa kano kano kam kumba la pynpaw da i GS jong ngi ba kin bun kiba kwah ktieh, kin bun kiba kwah maw ïa phi, kin bun kiba kwah kjat ïa phi. Hynrei wat nym duh jingkyrmen, nang ïa ïoh mynsiem, lada ki bun kiba beiñ ïa phi, buh ka thong ha la jong ba ngan trei bha. Bad ha kawei ka sngi kita kiba beiñ ïa phi, kita hi kin dei kiban thap kti na bynta jong phi. Bad kita hi ki samla, bad kita hi ki briew kiba beiñ ïa phi, kita hi kin wan ong, long ba ngin ïa don bynta lang bad phi. Bad sa khyndiat por phin ïoh ban long kita ki dkhot ba pura. Nga ngeit skhem ba phin trei hok, phin trei minot, trei shitom, ym da ka jingshongshit, ym da ka jingdom. Phi la long, phi la don bynta ha ka snam bad ka mynsiem jong ka HITO. Kata ka dei kawei ba ngi dei ban sngewthuh ba nga dei u dkhot jong ka jaitbynriew, bad nga dei ma nga ban ïada, bad nga dei ma nga ban ïaleh ïa ka. Ngin ïaleh ym dei na ka bynta ka mynta. Ka mynta kan ym don bor ei ei. Ngin ïaleh na ka bynta ki pateng ki ban sa wan. Kata ka dei kaba kongsan eh kaba mut ban lam jingmut ha kane ka janmiet ka long, ngim ñiew lada ngi trei ha ka kam kum ki nongïalam seng bhalang, kum u dkhot jong ka seng bhalang, ka jingmyntoi kam long na ka bynta shimet, kum la ïakren ki para ki jong nga shakhmat. Ngi trei na ka bynta jong ka pateng kaban sa wan, na ka bynta ki khun ki pyrsa ki jong phi ki jong nga, ka pateng jong ka jaitbynriew kaban sa wan. Lada ma phi bad nga ngi shu shong kti kti, mano ban mih, mano ban ïaleh, mano ban kit ban bah ïa ki jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew? Hato phi shu bun ban shu peit kai tang ki social media, ba ngin shu comment kai tang ki comment section? Kan wanrah ïa ka jingpait ka jingpra bad ban pynpharia ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hangta ki nongwei kin shu peit kai, ong ki Khasi kim ju ïatylli. Nga tharai ba baroh ngi ju ïohsngew ïa kata, ki Khasi kim ju ïatylli. Ngan ïathuh ïa phi kum ka jingïatip lem baroh ki para ki jong nga hangne, ka janmiet ka long ki syiem Khasi ki jong ngi. U Tirot Sing, u Woh Kiang Nangbah, ka Phan Nonglait, ki la don bynta ïa ka ban pynlaitluid ïa ka ri India na ka kti synshar donbor jong ki dohnud. Lada ma phi ma nga ngi shu shong kti kti, lada ma phi ma nga ngi shong ki jingthiah, lada ma phi ma nga ngi shu shong ha kyndong ban shu comment ha ki comment section jong ki YouTube channel, mano ban trei na ka bynta jong ka ri, na ka bynta ka jingsuk bad ka jingmyntoi jong ka pateng kaban sa wan? Ka shong ha phi ha nga iwei pa iwei. Khublei shibun ïa ka por kaba kordor ka jong phi bad ka mynsiem ba shynrang jong phi bad ka mynsiem don lade ka jong phi, ïa kaba phin ïasnoh kti bad phin ïadon bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba jong ka HITO. Ka HITO ngi dang don lai snem tam ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Hynrei la bun tylli ki issue kiba ngi lah ïa ka ban pynurlong na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khun bad na ka bynta jong ka jingsuk jong ka jylla hi baroh kawei. Kaba nyngkong kaba ngi la lah ïa ka ban ïakhun ïa ki issue jong ka jaitbynriew ka dei ka upper age limit. Kata ka kyrdan lane ka rta ïa ka ban thep kam thep jam. Kaba ar kaba dei ka HITO kaba ïeng pyrshah sha madan ban pyrshah ïa ka casino. Nga kwah ba ka unit Dulong Nar bad ka Them Ri Bhoi, lada jia kino kino kiba wan ïa ka ban pyrshang, ïa ka ban wanrah kino kino ba long pyrshah ïa ka aiñ jong ka imlang ka sahlang. Namar ha ngi u Khasi ngi dang kheiñ ïa ka tip briew tip Blei bad kamai ïa ka hok. Sa shisien lada da wan mano mano kiba wan ïa ka ban tyllep ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngi khamtam hapoh jong ka Them Ri Bhoi bad wat khamtam ruh hapoh Dulong Nar, ngi la long kiba ready ban ïakhun pyrshah ïa kino kino kiba long pyrshah na ka bynta ka imlang ka sahlang bad ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew jong. MeghalayaPost.news.